Sa si sin ni ka por ka mamanta ngai khublei fi weipui baro aga kerteng ka thiang tam ka jong Jesus Christ ngadap da ka jing kemen sa si sin man kren ka tien ka jong blai ban ai ka jing pen chai halor ka tien ka jong blai u blai ai ni ka tien baladangim sung thu ni ka tien kan mentoi yu ka ni ka tien yangi blai ai ni ka tien ladangim yo ka jing shai kan mentoi yu ka ni ka tien yangi bon ngi pule ka tien ngem sung thu bon ngi pule ni ka tien ngem champang ngem pai phang kala sudai tang ka rukom bangi pule ka tien ngi kem step ngi pule bagi duai klem da sung thu ya ka da miet rukum jo ngi shipolong jing duai ngi shipule ka tien klem da sung thu ya ka renga sngongo yo blai bo udano man sem ba khot o ba hikai yangi ban sngo tho ya ka tien ga jong blai ba nga ngai leng ba ga ne ka channel jong ka Potternet o blai unang ai ga hikai ga jing sngo tho ga jing shem phang ya ga tien ga jong o ba nga ngai ko ba ka long jing kar khu ha gi sngi ki blai no agi snam ki blai no nga ngai ka ne ka khubor ka long jing kar khu ya firu ha ga ne ka sngi ka ba manta snap ba sha skor bhai ka tien ga jong blai ba nga ngai ka tien jong blai ka long jing kar khu ya fi ha ga ne ka pon ga kwa ban kran ni ka ne ka we ga de khot dan sibun kilakli kamut ayu pastor kene ke dekat ngakwa ban ya kren bat pi ban ya snap ban ya pusan ban ya snau thu ya kene ke tien ke jong blai ka babel ka om ne kene ke tien ka bau jisu kren ba kene ke tien ka bau jisu hikai ya kita ken ki babot ya u lani kata ka jinga thu lupa ya ka bau trai ya thu lupa ya kita ken ki babot ya u wong kum ne utau bu shem ya la ka jingim undu no ya ka baru tahu berdua no ilaka jingim nak benta jonga shem yaka. Ubadu no ilaka jingim nak benta jonga shem yaka. Henry uta ubam du no kamu shem. Henry tang uta berdua shem. Kababel ke kerencang ne uji suang uta shem ilaka jingim undu no yaka. Kamu kumno uta shem yaka jingim undu no yaka. Ba uta berdua no yaka jingim shem yaka. Kani kalong ka kentien yaka ba. Bun ki kli pastor kamut kumno kane ka jingkren ke jong tra ujisu utmu shai mut ya ga ai ladangi pet ya ga ne ka khot sha ka long singim da sung thu ya ka renga kwa ban ong pi ladangi puli ka khot ka ba kham shwai ka ta ne ka khot ka ba laibu pra ujisu ongum ne baruta ubam shim ya la ka ding phna bat but na din junga om dei ya u ban yo ya nga Jisu ang uta ubam shim ya ka ding phna kamu uta ubam shim ya ka ding phna uta ubam shim ya ka ding phna ban ba ya ka ta ka ding phna ban bot na din jonga wong om dei ya u ban yo ya nga kamu uno ubakwa ban bot ya u Jisu u hab ban bot ru ya ka ka ba u Jisu u lale ne ya ka ka ba u Jisu u shem u Jisu shem ya ka u shem ya ka ding phna Mano ba ai ta ka ding phna ki ai ki breu ya ka ta ka ding phna ya ka ba u unkit ba haba ukit ya ka ding phna ka yalam shaka jingyap shaulum golgotha ya ka bala sa nar phna ya u ba u unyap ba ha ka lenti jong ka jingba ding phna ha ka lenti ban poi shau ta ulum ka de ka jaka ya ka ba utrai u sha ban thiu ya ka ba u sha kran ben ya ka ba u sha sempat ya ka bau syak le ben mla syuk ban batai haduk kat no ula syak ya kata ka jing syak ban ben ka jing syak ke ben ka jing syak ban tiu ben ka jing syak sempat ben ya u la nyau ben ya u balai alami u kum tau lang brot syak jing peniap ong ka tien ka jong blai ka bamut haba ba ding phna ka kren be ya ka jing yap bauta ubam kloi ban ba ya ka ding phna umla ban but na din jonga na ne ban long usnran jonga ong Jisu kabumut ladangi but yu Jisu ngi hap ban yap ngin poi shakawai pakabenta u Jisu hikai gi artli ki kerdop ni artli kita ke lenti kabandeng kong ke lenti ka baklot ka lenti ka baklot ka kren ba ubriu ba shem ya ga jingim kumorwai tu nongrai pertai it's my life kabamut kadai jingim ka jongangan im kat bangangamon kalenti ka baklut nai kadai lenti jong ka jingim ka ba utau breu im na ka bantai la de im man pensong bhai la de im ban le kemen hala de ya ki kita ki ba pensong bhai ki ka do ka jong u kalenti ka baklut le kat bamon kren kat bamon im kat bamon ya kat bamon who cares kata kadai ka jingong ngan le yu ngai ya ha ka lenti namar shi sen ngai em ba shi sen ngai yap dan ki ba ong kom ta
kan ni kelenti jong ka pertai ke dega kelut pila ban le kat bamon kat bamon rai namar utau ba shem ya ka jingim ong ka tien ke jong ble utau ba na ka bantai la di ba shem ya ka jingim ban ban le kaman ha ka ni ka pertai ka babal ka ong ya ka tabo jisu ong ka bakut jong tau breu ka dega jingyap utau ba shem ya ka jingim undu no ya ka kamut ka bakut jong ta ka jingim kalenti im ba ka be kalenti im ba ka he ka kelut ya rekat banang ya ka ta kalenti ka nang khiem ban ka ba poi sha ka jingyap de yang ta ka proverb khat sao khat ar ka ong dan kalenti i kum ka be au breu re ka bakut ka long kalenti jong ka jingyap de yang ta kwa banang fi kalenti jong ka perthai ka ba isuk ba kalenti jong ka perthai ka de kalenti ka ba itnat namar breu la am perkhat kat ba umman banong bo blay dan ban kren ben yu jisu banong bo dei tong nong wei ban ong bo dei bo yap terut ne ban ong ye o ba dei khon jong blay ban kren kat bamon ka piang im kat bamon ya shong kurim kat bamon ya klim kat bamon kan thai shin rang ya shong kurim kat bamon shin rang para shin rang kan thai para kan thai ya im kat bamon mlei namar boleh ba pisam ya kata jingim ngam kwa ban panram mi fi ga ne ga sngi re daga jing et daga jing snokit kli nga kran ya fi nga kwa ban batai ya fi la da fi im ban im na ga bantai la di ka bakut ga jong fi ka tien jong blai ka la da bi tho lo pa ba kalenti kan long ka ba khim kalenti kan long ka ba ba ka ba kalan ka ba lam sha ga jingyap u jisu ong utaw ba sham ya ga jingim undu no ya ta ga jingim re ga don kan ne ga wai pat kalenti ba ka ta ga long kalenti ka ba khim kalenti ka ba taf kalenti ka ba I janjar si Shaban ya baru Jisu on kata la fi kloi ban du no eta ka jingim ka ba kim ka mo pi du no ya la di pi du no ya la di pi ba eta ka ding na kalenti jong ka jingyap tading ta upolo kran bhaya ka ta ang I die daily lene ngayap man la ka sngi na kwan puli ka ni ka khat ka shiti man kong shinong koren ka ka nong ba khat san ka khat life way ka ong kum ni ngasmai da kata ka jing sngo sarong namar jongpi kaba ngadon hau Chris Jisu bautrai jongi bangayap hala kasngi upolo ongi kani ngada sngo sarong shapang jongpi namar babelai bawi ya kata ka jing im jong kita ki banget ki im ka jing im ka bai dai dur baga tien ka jong blai ka jing im ka balen no ya radi ka jing im ka bam dai shu ba im hala de henre ka jing im ka ba im hau Chris baru ongi ni kentien nasmai da kata kajing sarong namar jongpi kabanga don hau Chris Jisu bautrai jongi bangayap hala kasngi wong ngasngu sarong ru ya kan gawai bangayap hala kasngi tading da kajing im jong ubangat kadai kajing im kabasdang da kajing yap kat ba finang ya da kajing yap pido no ine kajing im nakabanta jonga ong trai fin shem ya ka kabumut da fi kloi ban yap no ya kita ki eke jong ka do ki jong ne ka perthai ki ki brai jong ka na ka bantau crispy bai ka ding phna phi shakran ben phi sha nyon ben phi sha ong ki tien ki ba thala ki tien ki ba lai pho jai hen re phim sngoram na mar phi dei u breu bla yap ho chris ka ba phinang ya klenti ka nang kaloi kalenti ka lam sha ka jing im ta dei ta kwa ba nong fi ka ne ka sngi ka bam ta la da phi sham ne ka jing im ha ka ne ka perthai ban im na ka bantai la di man persubha ila di bagi ni ki egi jong ka perthai ka bakut kan long ka jing yap re fi kloi ban yap no ha ne ka sngi namaru Jesus Christ bula yap nam ta jong fi kloi ban len no ne ka perthai ba ki egi ki jing terwa jong ka ki egi kita ki jing persubha jong ka kita ki mang karong jong ka ra fi kloi ban yap no na kita ka blati kna fi phin sham ya ka jing em to jet phi ne ka lenti ka ne ka sngi ya ka bakum no finia jet phi man ban jet ka bakloi ne ya kata ka bakhim ka bakloi ngalai thu lopa bakhtien jong blai ka ong baka poi sha ka jing yap kalenti ka bakhim ka tof ka polat ndrai kat ba finang ya ka bakut jong ka kalong ka jing em jet ha ni ka sngi utrai ai fi ka man lai loit ban jet ka kwa ban duai na ka ta jong fi ka ni ka por ka bamanta bo blai un ai fi ya kata ka jing shampang un ai fi ya kata ka bormen sim ya ka ba phila ban yap na ka banta ba phin yo em u jisu la da kamdan ka jing yap kanamdan ka jing mi pat ya u taladangim kloi ban yap no na ka banta u Chris ban yap no na ki eki jing ne ka perthai kanamdan ka jing mi pat ya fi la da phi kloi ban em kan poi be tan ka jing yap bom jikot hai ha ka ta ka pung ka ding re da fi kloi ban yap no menta ka jing em ka jong fi kan long ha ka ta ka ri bo trai la pen kre nam ta jong fi
Kari kanan ka ba kenjaman sim, ma fin yo ya ta ka jingja thai ka bam jikot ba blai, ka jingkemen ka jingsok kari ka mamdan ka jingyam, mamdan sho ka jingsnosi, mamdan sho ka jingjao mat, kan mamdan sho ka jingyap, kata ka de ka bau trai la kular, na ka menta kita ki ba kloi ban yap menta kat bangidang dan hang nia prathai. Upol Ukraine ka tawang yang aban em kalong Chris. Mde shu nam ta jonga ban yap kalong ka jing mentoi. Padeng ta la dang ikloi ban yap kat bangidang em. Kalong ka jing mentoi na mar bangin mi pat bat bangin em shata shabam jikot kan hau trai. Trai ker khui fi ne ka sngi. Un ker khui fi long ki bala kloi. Dan padeng jong feel as if dang em ha ka bam ka di ngasngo pi de ka kun kan thai ka jong trai. Pi ka breu, pi la don breu, pi la don yeng samrai pi buat man laga sngi. Ngam kren shinrang pi de ka kan thai. Pi di buat man la sngi ke de ka jingdi ka sedang da ka biar. Pi di ka biar pi ong an la eu tang occasion. Rena ka occasion kala long le daily. Bat menta mdei shu ba pi di ma pi rei ka ne kala di ka la ya pi. Pim tip shu ka yeng ka sem pim tip shu ki kun ki ti pim tip shu ya ka responsibility ka jong pi ba filang frustrated ba ka jing em ka jong fi ka ne ka por ka long depress. Ka jing em ka jong fi ka lang hado kata fi kwa ban light rei film light na mar ka ne ka kiat kala te kala khom fi ngas ngau liver jong fi la don problem. Pi pang ro liver. Na kwa ban kran kong fi ka ne ka sngi bo trau e ja fi. Hai fila jet ini ka lenti ba fin em ya la de hin rei menta. I ko makan poi pen ban sha ka jingyap renga kwa banong fi ba ka lenti ka dang don kalat ka dang play na mta jong fi pediang yo jisu ka ne ka sngi ka ba menta o jisu nga ngai un pha ka ding blai ka jong un da thang ya ta ka kiat ka ba mut pniap ya fi kana kut no ka ne ka jing trai jong ka jingyap kana kut no ka ne ka jing trai jong baman maru baman wan tam bon tu na phi hin rei wan ban pniap ban penjat ya fi nga ngai ba ka ne ka bor ka jing thmu ka jing plan ka jong shaitan bar khoi ka da pulam ha ka ne ka sngi pediang kong jisu e plat fi ka por ka dang biang e fi ngasong fi dan kon lai ngot utrai wi plat de fi inya dwai kan ka sngi mata fi lam rai ka kti ka jong fi kong ksteng julin kumta kerteng ka jong fi utrai pen em fi na kwa mene kan do fi sawan jeni ka senta utrai udan ban le ki kamba ka jim jong fi utrai le de jit lo pai fi na do man shwa fi ka breu ka ba e ba man le just sang man shwa noi kum nore Pipo ya kene ka apot ka bakum kane menta. Utran ker khui fi. Aku aban duai ker pang lam ta jong fi kene ka ski. Try ni ka por nga duai lam ta Julin. Try ni ka khon ka jong me try kan yo jing pe ma kene ka ski. Ka ya ma kene ka por go try. Ka pe kene ka mobile ka chong jing thia ran kat ba kene ka kiat. Try no mta ka ski ka nom bang shu ni ka kiat. Kene ka kiat kan ta thang happy. Na do mta ka ski ka nom la shman te amrawi fi fin long ka bala light loy. Haka kertengu Jisu try da ka ding beneng ka jama da ka ding mesim khoi ka thang no ni ka bod ka kiat kan ka bod bamban baro kan da inkong na do telong na do tenrai na do jor ba ka tin ka jong blai ka ong ye ka ta hallelujah ba uta u khono plai fin yo long bala light chi sha fin light no da clip mat ka menta namar u Jisu Christ hallelujah Julin u try un ka khu ye fi un ka khu ye fi mula ki kamba nam da ka jim ju fi ba ki wei da kan ka por nga dwai na ka khu ye fi kan ik lenti of ya pitep kalam se jing yap pim la pisa te mrao nga kren ha ka kerteng Jisu pilong attracted video shinrang pilong attracted you shinrang nga kren ha ka kerteng jong Jisu ba kata ka mensim kan kut no ha ka klip mat ka menta dan pedeng ju pilong bisexual you shinrang fitnat ikan thair fitnat video shinrang ha kerteng Jisu nga kren ya kata kan da kut no kan ka mensim jing dom ka batrai ka jing jofi pinlong ubreu belong normal ma pi ka kan thai ro filong bisexual pi tanat kan thai fi tanat ro shin rang ngapen kut ya kata ka kerteng Jisu hallelujah try ngakran me ye ne ka khon ga jang ma try hallelujah kin yo jing pla jim kya na no jing te na no ka bor jong ba man try ka tin jim ka melong ka ding ka bam do try me pa ne ka ding ka jom ka bam do no i ka brai jong ka do ini ka bra juga khmat ke jisrong thala juga jim kanda bam do na do telong tenrai kanda kut no asna na do menta ini ki kon ya jing pelat hallelujah gim dei shu gim rau na ki long ki bela light no na do menta ka sngi ha ka kerteng Jisu nong pun amen bad amen tran ker khu fi when I bore fi un pen sla fi o le ki kamba ye fi ko abani ken do fi sawan try un pen kambor ba ki jim jong fi ba phim la ban dor ha do ka no bo blain pen kam ki jim jong fi sa phone sawan chini ke jakang ni kendo utran ker khu fi ko le shibon amen